penlong thamai nang ni sakmat pat ka ai kata ka jinglong penlong thamai ka long ba ngim dai syuk banang di tak dor ya ka long rian jong na jong wat ai lat syuk bangin nang sak khen kom kita ki masih ki belang bangin nang sak thien ka sisin san snem kata ka pangakwa ban keren bat dai pangakwa ban keren hne le sikin sadon ki pa ong nak pedang jong ki parlok ban soong ba PS ukwa ban keren ni kani nama ba ukwa keren politik sendiri ngam semut ban keren politik sendiri ringa keren ke jing so khia ka man sim ngim dai ban sim ya ka tu ka shejar la ni ka san spa ka sisin san snam ka ba itu ki candidates ki ai la ni ki terwa yang ni ri ka don kam bangin long ki bala kloi ban sei pen ban nala dia nanga na phi shejar la ni san spa kat ka jing kot ibor jongi pan pet yo briu ban don sha kata ka quality ban don sha kata ka jingkit kli pan ni khmat nang tanta ka dong ka than jongi pan wan ra ka jing kala pan wan ra ka roi ka par pan wengi kita ki jing jongi kom pinong song snong wat nom benut ka san spa syajar ban donation nam tau tu briu ba idon sha ka jingkit kli re klet no shwa gitu ke spa namar ubah spa ubah shong airplane unam so thu ya ka jing jonga ba jong pi ni ki ba shong tak kwa ban ai kan ni ka example kan ni ka nuksa ka long ba ki briu ki ba shed gas ki nam so thu ya ka jing jongi ki ba shed ding mudur ni ki ba shed ding mentangi persat ya ka ding haduk ba king bayong ka kli teng teng lagi briu ki ba shed gas ki suppress ka jing shed kala i de sha ai kin so thu ya ka jing jongi ki ba shed ka ding te mudur hanta de kermen ba kan ni ka video le se kan long si benta bat kersiu thia biang yang iwei pa iwei bangim dai syuk banang sadi tador nang ni sakma pensyong dore le dia kamu briu pat wat perkap ya ka pementa sanspa kan nomdap ep syejar arajar lahajaru kan empadap ep haka sisin sansnam Henry banyak ka pisim syejar no tu kandidat haka por sisin sansnam ka bahapin ai arajar ya kandidat su badon sya ka jingkit klik badon sya quality pan mi khmat na mata jongpi nam ta ka dong ka than nam ta kanu ka konstituensi ba pen pha kita ki nomik khmat ki ba don sha ka jingkit kli ba ne ka ba pisu jit kulumar ba da ka ba pisha sim nan ni da ka ba pisha thit tat dor ha ka ta ka dor syejar arajar